ki para bangai di ngimla ban len ye kani ke jing shisha bangi kloi ban yam bat ban jau ki man ha bangi do no ye ki ba i ki ba thon ni kloi ban jau ko mat ha bangi don ka jing sa no ya no re no ni kloi ban jau ki mat ha bangi feel ye ki exam ha bangi don ka jing ang no le ne ka jing thu kim urlong ni jau ko mat ni snowsi tong ini keli hagan ikapor hatong ikuloi ne em ban jao komat ban yam na ka bantala ka jong ka jing em makmat jong jisu kat kani ka jing dei jong ka bajengai hakamat jong kat kani ka jing long mensim ka bayak hakamat jong ikuloi ne em ban yam hakamat jong kum ba mangingi long lada ki umat jong a jong pi na ki kmat jong ikim pat ngan ki kular jong jisu kuloi ban ai se shi simpat yo lapa jong ka jing kerku ka bible ko ki jing knya ki jong blai ki long ka men sim ka balwet ka dot nut ka balwet au blai men om ibeng